Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki dkhot jong ka Khasi Students Union West Khasi Hills District ki la pynlong ïa ka jingap pahara bad ka jingpeit ngor ïa ka rung ka mih ki briew kiba wan nabar jong ka jylla da kaba talasi bad tohkit bniah ruh ïa ki kali ha kiba bun ki jaka khappud kum ha ka thaiñ Shallang, Umsohpiang bad ha ka thaiñ Langpih. Ha ka kyrwoh khubor ba la phah sha ki lad pathai khubor, la ïathuh ba ki dkhot jong ka KSU Mawshynrut Circle, ka Ri Muliang Circle bad ka Nongstoiñ Circle ki la pynlong ïa ka jingap pahara ha man la ki lad, kynthup ha ki surok bah National Highway bad ha ki surok shnong. Ha u kyrwoh khubor la ïathuh ruh ba ki dkhot ka KSU ki la sdang ïa ka jingap pahara naduh ka 29 tarik u Naitung 2025 bad kin ïai bteng man la ka sngi ban khanglad ïa ki briew kiba wan nabar ka jylla shapoh ka Bri u Hynñiewtrep khlem ki kot ki sla kiba biang. Voter ID देखो। सब है। रात में क्यों जाओ? दिन में क्यों नहीं? नहीं, यानी हम लोग को वहाँ गाड़ी के पास जाना है। ये प्राइवेट गाड़ी तो दिन में जा सकता है। दिन में जा सकता था, क्यों रात में जाएगा? अब हमें होटल में रहेगा जाके। कहाँ होटल? शिलोंग। शिलोंग में क्या काम? कितना बजे खुल गया होटल? होटल कितना बजे बंद? अब पता है ना? आपका भी दिखाओ, क्या छलांग में जाएगा? ये आप लोग का सिस्टम बहुत अच्छा लगा, गुड स्टेप ले लिया है आप लोगों ने। ये जरूरी है। ठीक है, ठीक है। शुक्रिया, शुक्रिया। आप लोग कुछ बोलना चाहेगा इसमें? नहीं, अच्छा है जो कर रहे हैं आप लोग। हाँ। आपके लैंड को प्रोटेक्ट कीजिए। हाँ। तो ये अच्छा है। सिंसियर है, बहुत खूबसूरत है। हाँ। Thank you, thank you. Safe journey, हाँ। Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.